Hadien ba ka seng Voice of the People Party ka la ai ka shithi sha u Myntri Rangbah ka jylla ban thungkam biang ïa ki laingut ki officer hapoh ka Lokayukta, ka la kut noh mynta ka sngi na liang jong ka seng namar ba ka sorkar kam shym la jubab ei ei, kumta ka la rai ban pynlong da ka jingshong paidbah ha khmat jong ka Secretariat naduh ka 19 tarik mynta u bnai, naduh ka por 10 baje mynstep haduh ka por 4 shiteng janmiet. Bad hadien kane kan seng ïa shuwa bad ka sdang biang ha ka 22 tarik man la ka sngi. U nongaityn jong ka seng, u Dr. Baskhem Myrboh, u khot u wer ïa baroh ki nongkyrshan bad ki dkhot jong ka seng ban ïashim bynta lang ha kane ka jingïakhih bad kumjuh ruh ïa ki riew paidbah ban ïa mih lang ha katei ka sngi. Ha kajuh ka por na ka liang jong ka seng ka ai ka jingmaham ruh ïa kino kino kiba thaw jingkulmar ha ka por ba pynlong jingïakhih ka seng ha khmat jong ka Secretariat.